kubor nagaslem jong unongsan hima. Kublai ye phi ki parlok baro hagani ka por ka priang sumhai phi sha ki khubor bakong san jong ka tayo mga upenchila kyang bat kini kilong ki khubor ke balawan ra ro nong san hima hagami jong ka arphu etri ku jemmang arjar arphulai ka ding ka bala kelang kala bamdo ye ka school jong ka KJP Girls Higher Secondary School ka badan mission compound hagapor arbaji min step bat hagani ka jingjia la sakhi bagi thli ding ki barahem kila bamdo ye ka school baro ka wei hado bagi jingdon kam hapo ka school kila kela de pailut haga singi ka babot patla sakhi bo menteri rang ba ka jilla ukonrat kongkal sangma ulawan poi ye ka jaka ban sakhi badru ban jurip ye ka jingdo ka ba khrau ka ba kum ka school ka laman ulah kularu ban ajing erap hado shiklor tingka na ka benta ban sedang no mardor ban tai thmai ye ka school Hadian ki khubor ki bala sapriang ha keleng ki benta jong ka nongba bat ka jelahi baro ka wei ki nong hikai bat ki khna school ki ba puli ha ka school ki la pen pau ki jing ngosi ka bakthang halor ka jingjia kumban chupentem pa ka school KJP Girls High Secondary School ka ka wei ni ki school ka bala rim tam ha pa ka jela ka badan hado shis pa life ways nem Nalor ki wei pat ki he sarkar la sakhi bo ba AL hegru ulawan ban jurip ye ka jinglong jingman jong ka school bat ong ban wanra biang bat ro ban tai biang de ju ka school KJP kalong ka ba namar ka school ka bala rimtam Henry ka managing committee pat ka kwa biang ban tai de ka ju bat ye gani an persang ban le ladala ban tai biang Ula ongru ba yamanta sipor ki khna school ki haban kenria shwa ki weipat ki kamera kelas ban penlong school tar hado bandala ban tei thmai ki benta ba bamdo kading nakaliang urang ba snong jong ka mission compound uba G Basan uliat ho baka ding ka bala bamdo ya ka school KJP Higher Secondary School ka long ka bala ishar khai hado kata-kata na markat saba ka school ka phai la sakhi baki yeng kila thabalut bat ka jingtip jong u baka don ka jingplo daileng ba ka jing thaba jong ki yeng ki sem jong ki break basa marjan bat ka school bat marmar kila phone sha ki bor pulit plip ding pan wan a jingeram Henry na ka daw jong ka jingkhap nia ka surok ka kham simpor ban poi sha ka te ka jaka hadin ka jingelang pat ba ka bala penlong ka khat khandai tri ku jemmang arjar arphulai nagaliang president rangba ka voice of the people party uba Arden Miller basayo mai ula penlong na ka jingsong sha thangan ka arphulai tri ku jemmang hakmat ka office trai kam secretariat ka jingsong sha thangan jong ba Arden kalong kum shibenta ban dawan ka sarkar jilla ban pinbet ya ka reservation policy la sakhi banaga daw ka jingret jong ka jaka bat ban like no slam la pen kenria ya ka jaka song sha thangan jong ba Arden sa parking lot jong ka additional secretariat pada hadin san kenta la ban penyang ya ka pandal ka ban long ka jaka song jong uba Arden shushu na ka daw ka jing to jong ki bawan I mean same bat ki ba kersan uba Arden nakaliang kinongelam ka voice of the people party kilahapan snapan he biang ni ka rensan ka ba song sha thangan uba Arden basayo man Kidon shibun ki bas ngokhia halor ka jingsong sha thangan jong uba Arden hagabala sakhi baki seng ba pher ki bakin thop nado ki seng bhalang badru ka seng jong ki nongnya kali kamai ki balawan ban aimen sem yo rangba harengkat ka jing perta imslem ba Arden kasenjuk kinongnya kali kamai ki badan hado life art league association kan penlong na jing sange kamai ban ajing kersan lada ka sarkar kam sngap ye ka jing song sha thangan jong uba Arden kawai ni ki sang bhalang ga bapa ho ka jilla ye ka balatip kum ka hanyo trap integrated territorial organization hito lingba president uba donbok dakhar kala pha yo kurwo sa ka sarkar da ka babaham balada jia e uba Arden nelada uhap ban daydrip ki life wengut ki MLA ru kin daydrip bat ka seng kala rai ban lait ki yeng jong ki MLA ban kentu ye ki ban kren halor ka jingpen bai ya ka bha thung kam thung jam kat kum ki linti jong ka an amban shule don bor u chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan habaya kren bat kilar pathai khubor haga arpu santere ku jemmang arajar arpulai halor ka jingkhenra trading license ki nongnya kali kamai ulaong bagajing penlong ye gajing khenra trading license kalong ha gajo kapor ban pej lagi nongnya kali ki donne am ya ka clearance label license shushu ba titos ulaong bala da ki nongnya kali kim don ki kot kisla
kila ban penbiang ki bakat kum ke jingkwa jong ka council Henry ki bamlapat ban penbiang ye ki kot ki badan kam anamla ban ai ya ka clearance labor license uba titos ula pentip ru ba ka jingkanra trading license kan long hado arsngi umuktiar bapau ke jela uba Erwin case aim sutnga ula ong bahaki sunpost nem hado balayo ya ke jela la jong ke reservation policy kan la ban long ka daw jong ka jing penyaklat ni penpat ya ke Meghalaya ula ongkum ni namar baki garu baki khasi jantia kila pen iya laki jong ki nongrim halor ke reservation policy ula kedo baka sarkar ka kwa banyak kerentang halor ke roster system klem dakta ya ke reservation policy baru ula ongru bau snoto ya ke jingkul mar jingmut jong ke sarkar uba Erwin ula ajingmut ya baro ke bidan benta ban wan syakmat banyarap ya ke sarkar halor ke reservation policy namar baka nugu ke jingmi nakani kala ban ketapan ya ke jela baro ke we Shushu ula ong baga jingdawa jong president ke Voice of the People Party uba longru nong mi kman naka nongkrem constituency uba Arden Miller basayo maj banyak keren halor ke reservation policy kalong ke nongrim ke biang baru ke badai namar baki aka baro kimi naka reservation policy Hadin laisngi ba Arden ula syongsha tengan hakmat ke additional secretariat ula pentip ba ula pangkakti hado ba umla asyu banyak ai kublekti bat kipat ba ki balawan ban ai mensem yu Henry ula ailat pat kipat ba bakin syu wan hajan ban syura dakakti kum kedak jong ke jingkit bok kit riang kani ke jing pangkti jong ba Arden kadain gibenta jong kakti kamon namar ba ula syu ai kublekti sa ya kibreu badai tat hado ke por prabaje janme ke doktor kila thau biang ya ke met jong ba Arden bat kila pentip ba udang biang kamet ke pan Layo ibe ki pajba ka por janmet kile yang lain hadu surok ban up ya ka palila jong ban let ai kublei badru ban ai mensem yo ba Arden ki pulit ke East Khasi Hills kila kem yo we breu yo bala tip karteng kumu Richard tip lang swear live kondais nem karata halor ka jingkeno ba ulale men le kumu officer katanat intelligence bureau jong katanat korbari ke sarkar India bat ubala terwa ban yarap penyo kam yiki breu ha secretariat lingba ke MPSC bat DSC kajing syakem jong Richard kalong hadin bagi purit kelayo ya kajing ujor haga kanre trik ujemang arjar arpulai haga ni kajing ujor laong baladon ubeu breu bala kamya ladi ba udeu officer ke intelligence bureau baru bala terwa ban penyo kamyo jam secretariat bar uta ubreu ulap tha yo nong ujor ba unlum pisana baro ke bakwa kam kwa jam utau nong ujor ulayo lumnya kepisa kaba hadu prapolak tingka na laipu prangut kibreu ha kasisnam bat ya kepisa la ai ho Richard Henry Richard uklempen orlong ya kata ke jingkular bat ulas sedang ban le kiar na utau nong ujor Shosho ki pulit ke East Khasi Hills kila ong baladon sekawai ke jing ujor hathanat lom dengjiri bala ai ka arpo artrik ujemang arjar arpo lai but ha kata ke jing ujor la ong ba Richard ula le men le komu officer katanat special branch jong ki pulit ke jela ula ong ru ba Richard ula kular hau tau nong ujor ba ula ban penyo kam ha katanat pulit halor ke kindon ba uta unong ujor un haban seu silak tengka na benta ki bempat pas ya ke metric bat sanpo hajar tengka na benta ki bala pendep ya ke metric uta unong ujor ula ong ba uliat hu halaki paralong ya kani but way na kita ula ai san pho hajar tingka so Richard lingba unong nya kali jong u hamat pran hau nai leber ar hajar ar pulai ki pulit kila ong bakila pengat artli ki case kata ka way hathanat maulai but ka way pat hathanat dom dengjeri hadin ga jingko kit ka babnya ki pulit kila syam ba uta ubale menle komu officer jong katanat intelligence bureau udai yo bala tip kerteng komu Richard tip lang swear bala kemno yo ki pulit kila kurup ru ya ka way ka kali bolero ka badan registration number ML not sun Z line not nyo bala pendaj bat ka siren lembat ka light VIP layo roban kurup ya ka mobile phone ka laptop bat ki way pat ki kot kisla na ka yeng sa jong u ka badan hawa ingdo ki pulit kila kentu baki no kino ki breo ki bala sya syukor ha Richard ki deban wan syakman man ai daga jing ujor
Namar ka jing penmi jong Meghalaya Board of School Education jika result SSLC but HSSLC jong ka art stream haga sni thok deng ka arpo hundred tarik jemang arajar arpulai kala penlong yiki surok bat ki jaka puli bakin slay bat dak smam jaki khna puli ki ba wan ban shim form bat ki admission ki jaka puli ba pher ki badan apo kanong ba shlong bat haga ni ka ski ka penmi yiki result la sakhiru ba don ka jing deng kali ka ba jor hagi benta jong ki thain lat khra ter bala sakhiru balengba ke result bala penmi de ka embos kila don katto kat ni ki school ki bala la ban penmi ye ki khna ki ba pro jabing ki bala wan ra nam bat buram ye ka school da ka ba yo ye ki kerdan ki ba shalor hapo ka top 10 bat top 20 Kawai na kibakum kita ki school kalong ka St. Edmunds Higher Secondary School ha ka ba sasisien kani ka school kala pau biang yung result Higher Secondary School Living Certificate ha ka art stream hadin baga Meghalaya Board of School Education kala penbana yung result ha ka arpo 100 tarik ujmai laban penken mau baga school St. Edmunds ha ka sngi ba ka embos kala penmi yung result kata ha ka kendai tarik ujmang kala pau ha ka yang ka science badru ha ka commerce stream kani ka school kala pau biang menta hadin baga ka samla khasi ka tip kerteng kum ka Evelyn Francisca Kriam kalayo bandrung ha ka top 10 ha ka bakalayo ya ka kerdan second position habayo banyak keren berkini ka samla kala penpau ka jing ngok men ka bakrau hadin bakalayo ban khayo so jong ka jing jom kini ka samla kala ong ru ka jing tmu jong ka kalong ban lej ya ka BCA bad hadin kata kan sapej ya ka bahadin bad kate ka samla kala I mean same ru ya ki wei pat ki para samla bakin leb ha bad bakin krekot na do ka basdang jong snem khnam kin yo ban khayo so jong ka jing jom habayo banyak keren bad pa jong ka khna ula ong bakum ki me ki pa ki de ban long kum ki parlok mat ki khon ki namar kani kanyarap shibon ban ngotho yala ka jingmod badru ka jing thrang jong ki khun Menteri Katanat Puli Puthi ke jela urakam sangma ulama ham lepa baka Voice of the People Party kala yale ka bat kading kaban sapening yangi baro urakam haga sngi palai jong katayo habakin tujor yo president ke VPP uba Arden Miller basayo moj ulaong ba unkiar na gajing peteng ni gajing shong sha thangan ka ba klemput sngi namar bakani kala ban wanra ya gajing kata ka bajor ya ka jela Hagawai pat kaliang habat her ya Voice of the People Party urakam ulaong bakum gini ke jingle politik bat ke drama kan sabu jing ya ke jela ha ki babuan kiliang laban penken mau ba ke jingshong sha thangan ke ba klemput sngi jong ba Arden menta kala jam sha ka sngi ke basan bat ke balas dang nado ka ar phulai trik ujemang ha ke bade bat penbor ya ke sarkar bat bishar biang ya ke reservation policy hapo ke jela Shosho nagal yang uni menteri Katanat Puli Puthi ula sot nuksa na kemukot duma ha Maharashtra ha usnem arajar khatsau ha ka ba ka ying kashari Supreme Court kala penyap ya ka ordinance bala pentrekam de ka sarkar jilla ka ba mangtam ya ka ba ka ba 100% sha ka we ka jaj bin rew ka ying kashari kala penmi ya ka circular shabaro ki jilla kinthop ya ka Meghalaya ka de ban samha amparat ya ka 100% Urakam ula banjur da kabaong ngidon haga jingma namar ka Meghalaya menta kayo hado prapusan persen kabha ki pai reulum ha ka ba prapo persen la sam shiki khasi jaintia ban garo haba ka ying ka shari Supreme Court kala panjuba na jella ka sarkar Meghalaya kala ay ki daw ba penksan halor ka ba prapusan persen men ha ka arpo nyotrik uluber arajar arpo we henry ka rajong ka Supreme Court halor ka ni ka kam kadang sateng hado ulama hamru da kabaong ka jing peteng ya kani ka drama kala ban lam ki jing ja ki bamla ban tip balada ya ka reservation policy jongi la penyap no dai mangi ki bahab ban shim ya ki jing ki kle kani ka dai ka bala jateng he ki snem ki bala lai no la da kum gini ki jing ja kin wan ja ki pateng jongi kenam map satya yangi la benrap urakam sangma Ti parlong ina poi sa kapukod da ki kubor ka ado bangina siyam biang la siyam tayo ngi ay kublay ka por ka bakodor jong pi kublay shibon